India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Te na ka liang jong phi kum uwei na ki rangbah ri seng pyrthei hapoh ka jylla, phi don em ka jingthmu sa ban mih shakhmat ne? Khun. Kaei ka jingïohi jong phi ha kane ka election MP kaba sa wan? Kata ban ka bym pat mad, te sngewkwah mad kein. Kata bym pat mad, sngewkwah mad, namar ba nga dei u briew ba la ïaid lut ïa ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Kawei pa kawei ka shnong heh nga la poi lut. Kawei pa kawei ka shnong heh. Shaduh kita ki thaiñ Lyngngam, constituency Mawthangkut lei lei te nga naduh dang long MDC nga la poi shatu. Dang samla. Nga la poi shatu naduh i por dang samla. Kaba ïaid kjat, kaba sah miet sha khlaw sha batam. Ani kata ka shnong Artylli. Kata ka shnong Artylli, ka Nongkrong bad ka Pud Jalei, ka don shatu sha Suna Pahar. Ha. Kaba nga kylli ma kane na u MLA jong katu ka thaiñ shatu. Nga kylli nga ong, ei kitu ki thaiñ shatu, phi tip? Ong, nga ïohsngew tang ba te katu ka shnong shatu ngam pat poi. Te nga ong, la lait kali? U ong bym pat lait kali. Te nga shata ki shnong ngi la leit da ka kjat, ka Nongkrong bad ka Pud Jalei. Te ba ïaid na Suna Pahar, kam ïa ka Wah Blei. Ani sah miet shata. Kata ka shnong hata ka por ka sha ruh kim pat dih. Ngi rah sha, ngi rah shini ma ngi. Ngi hap leit thoh da ka siej. Namar kim don pela. Te nga la poi da kine ki shnong kylleng kylleng kylleng. Ki shnong kiba ngam poi. Shnong heh, shnong heh te la poi lut ha Ri Khasi bad Jaiñtia. Mynta ka daw bun ki la ithuh ïa nga. Nga la long ruh u, nga la long CEM ha District Council. Nga la bat ïa ka kam kaba ïadei bad ki hima sima, ki Syiem, ki Lyngdoh, ki rangbah shnong, kiba bun ruh nga la ithuh bha kylleng. Kata ban te imat da mih khmat noh, ym dei shuh tang ine i constituency barit. Mih khmat noh constituency kaba heh, sngewbang ban namar ba da ki lok suda ka shu leit. Namar tip kata kam ka la heh than, da nang batai ki. Bad phi pyrshang ïa kane ka MP mynta? Oh, ban shimet lei lei ñiah te ym long. Ñiah lei marwei shimet lei long shong. Shu peit kumno ka long. Okay. Namar nga la long 40 snem MDC bad MLA. Te namar noh shisien MP ruh long hi. Te hynrei marwei shimet te shitom ban batai. Dei ban don hi ka kynhun te. Ko la phi mah ban mih madan sha ka election MP. Ïa don hi briew bym don ïa thmu. Ïa thmu ka don beit, hynrei barabor pat ban pynlong kam ïa ka jingthmu. Ka shong pat ha ki nongrim ki long kumno. La ka shong nia shong nongrim eh. Lada ka don ka nongrim, ka biang. Ka jingthmu kan kham sting, kan kham biang. Kane lada ym don nongrim, ha, te ka mut kata ka jingthmu ka shu neh, tang ka jingthmu te shimet te lei long hi. Kita ki long. Jait ba phi poi sha kata ka jingkylli mo. Na kano trai ka party kaba phi kwah trai? Em shata lei lei te sha kynduh pat ka jingkata. Kata sha kynduh pat phi. Namar tang ita jingthmu i dang sahkut tang ita jingthmu te. Tang dei ki lok ki jor kiba ïa phone nangne nangtai. Ngan shu ïathuh ïa phi. Nga don ruh ki bahaïing basem jong nga sha War Jaiñtia. Mei rat jong nga i dei na thaiñ War Jaiñtia hi. Nga dang don ki bahaïing basem shatu kylleng kylleng. Nga la poi lut kawei pa kawei ka constituency baroh 36 tylli. Baroh 36 tylli constituency ha Ri Khasi bad Jaiñtia nga la poi lut. Kata nga shu ïathuh ïa phi ba nga don paralok kylleng kylleng. Ki don kiba la ïa phone ruh ïa nga. Tong em, ap shuwa, sa peit, ba ïakren ïa em. Ka dei ka jingkhun ki lok ki jor hi. Don lei kiba ong, ei, mih khmat noh ïa ngi sa shane, shu mih tang na sor, ki don ba ong. Don ba ong ïa nga, shu mih khmat tang na sor kata. Mih khmat noh sa ïa ngi. Hi kum kata ka don. Shong nia kata. Shong nia te. Te ba leit long noh u nongmihkhmat. ïa kita ki thaiñ Lyngngam shatai. Te Sawbang kaba la leit naduh naduh por samla. Ka don kane, shong nia mo. Bad kumta ka ter ki. Ta shi peit. Ta shi peit kham hadien mo. Por dang don shi pyrkhat.